Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ulat Kajila UCH Vijaya Shankar Ulapun ko buram ya All Meghalaya Kickboxing Association nomor kejingyo jing job jong kinong yelek kai jongka hak Asia Pacific Open Kickboxing Championship arajar arpun riu kebalong hak Indonesia hak arpu South tarik hadu arpu pratarik rempang arajar arpun riu. U Presiden ka amka uba Samuel Hasha ulaong bakilalet bani kendo I ulat haswa bakin mi banlet sa Indonesia uliet hu ya kejing kitbok kityang bal kejing ajing kershan ulat keba ai mensi mi kinong yelek kai bakin lebha hakani kejing yakob. Kidon arngut kinong yelek kai kibayo tak makser, bat arngut tak marupa bat iway ibayo ya ke bronze medal. Kinong yelek kai kilayet ho ya ke jingsham jongki hakapor baki kendo I ulat keba ulapin tikna benang ai ke jingkershan yaki. Nalor kisernat balayo na ulat kinong yelek kai kilayo ru ikitar kitar bat ke jing sop keti. Aso kuman aingo nengkong ayo blay try kamrat bala ri lasmas karingi bala kertu do ini. De ngisok kuman hadu kata-kata by excellency jongi governor by jongi I lakhot jongi ban pedeng burom hangne hapo Raj Bhavan mentagasni de ngisok man hadu kata-kata shwa bangin lek chati chapo Indonesia ro haka shwa yaka arpulai tarik mune ubnai baladap ubnai February de ngila lek bani kendo yi bat ila kerku kerdo ingi iwe bat tame ikligi players ki jongi de haswa ba in bangin lek ro I la kerku kerdo bat ila support yengi de lengba ka jing support ka jongi I khna ki jongi ke layo mensim bat ki layo ban lekai bha ha kane ka Asian Pacific International Kickboxing Championship kabalalong kari Indonesia hapo Bali te ki khna jongi kila lekai mahabat ngilawan ra artli ka gold medals artli ka silver medals but kawai ka bronze te marsnuan nang thi nakaleng jong ka office na po office jong governor ba jongi ki lakhot so bhayangi sa simpat ba bangin yo banya di Shalang hang thi ha office jong I bat ila pedang so bhayangi hadu kata-kata ila kemen ba kini ki khna jongi walada ki khna ki barit maknaru hendre ki lawan ra kaburom ka bakrau na kabenta kari India hi barokoi bat kham tame ka jing sarong ka bakrau na kabenta ka kane ka challa me khlia ka jongi kari ba I ki jongi te nakaleng ka jonga nga so kemen ba mai imsham la nakaleng ga jong I ila so komen hadu kata-kata bat ila khot yengi mentagasni ti ngila yo ban penpau ye experience ki jongi kini ki khna jongi ro kila ai ki kantin experience ka jongki ya ka ka bakila fight namar ba ki la ya kendo ban kui pat kiri jong ka perthai namar ba hakane ka championship ki lawan napo US napo Canada napo Australia napo New Zealand napo Russia ban kui kiri te ki la share ki experience ka jongki mentagasni bat I governor ba I jungi te I governor ila kemen bha bat ila kloiro ban yarap ingi ila kularo ban yarap nang nesha khamat bat ban ai mensim shushuro bat ki khna jungi ke la yoro ki certificate ni ro la yo ya ka certificate na I governor ba I jungi bat kini ki khna jungi ke la yoro ya ka kit kamot ka bag ban tap ki ter lekai ke la yoro ki gloves bat ki pads kajing ai mensim kajong I khnang bakini ki khna jong I kanang lekai bha shushu bat kin wanra ro ya ka burom na kabenta ka ri India hi baro ka wei pat khot mano ro banong mat pat ku burom yengi andre ha to ka singi ni la ai ya ka press conference sangne bat ni la pat ku burom ki khna te ni la ya hi baro koi ka shalong sa police bazar sa pa maulai sa lemkra ni la ya keleng nang baki pai ba jong ka ne ka jalla ka jong ikin kip ba ni wanra ya ka burom na ka benta amdai tang nam ta ka ne ka jalla me khalia ka jong hendra ya kari India hi baro ka wei je tan hadu menta hi mupat don manoro ki ban khot yengi ne ki ban pedeng burom yengi ne ki ban petku burom yengi hendra ngi kerman scam bale se kin sa khot yengi jar ha ki wi pat ki por nang nei sa khamat namar ba wat menta ka sngi ro nginam shong thai nginang ya keleng hi namar ba kidon ki khna jongi nang thi na po maubri na po na thain hoirbong
dia mentah kesingin lek chatiro ban pen I ba kini kena nang ki kilawan ra ka burom na kamta ka jalla hi barokoi bat na kamta ka India te ngin lek ro chatai chiliang umro namar ine ide na chatai chapo na podeu sau na po maulai ngut nang tei ine ide na po maulai ngut iba yo gold medals ane ka gold medals ka jong I te ngin lek chatai ro bat ngin penbena syaki pai jong ka jalla ba ka jalla jongi kala yo ka burom ka bakrau jak ba ki kena ki jongi kila job hakane ka championship